Kadar basang erpakan kala kentaj banit syaka jaya lang yasuk ni ka peace committee ka belakhat daur DC jong ribai district hakam belakhat lang ro yu try joka RN Sharma hotel ka bajana po erpakan. Ia kan ni ka jelang labu ban khat menta ka si ka arpnyo tarik ujemang arjar arpusaw. Haswa jong ni nakal yang kadar basang galap long ya ka jelang hapo snong banyak kran halo kan ni ka sithi ka belawan nakal yang jau deputy commissioner jong ribai district khat lang ro yu try joka RN Sharma hotel. Kadar basang borak uwe kala rai banam lek sekali ka jalang bat namar baka dorbar hakan di kisni kibla dep kada ban shimya karai maka belu dia baro kinam trai bar jalla kibla trai hapo kan ka hotel bakam juru ban be no ayo trai jo kan ka hotel naka daw modon uwe no trai jo kan ka hotel ubal shimya ka jing jo uwe ni kinam song snong jo snong erpo kan ka taw ba karmen leng do nong la hakan di kisni kibla dep laban kedo hang neru badang kan ka tayo ka bala dep nakal yang kibat penyat district apa ka jalam jongki Additional District Magistrate kila khat ya ka bakam kan ka juk jalang apa office DC Ribai District banyak keren nakam ta ka e bakadar basang ka sim ya karaban belu ya baro kinang balabar jala ki batrai hakani ka hotel re hakati ka jalang nak kaleng ka basang da pen elu pa bakale le kinum kala din shu ya ni karai bakale sim marmala rai ru da ka dar basang kum tam ta ka singiru kala sim ya ka juk karai ba dalile kinum le sekani ka jalang namaral nakaleng jok sang da sim ya karai ka ting e Menilai persyarat ini ban khanglat ya ka jingwan kerthep atau ka jingwan rong jong kinong belabar jela khamtap me habdi melajar ka tegi jing jasap da beri hopo snong ya kai ba nasyam hanade ba ngade ukun Kristan but kai ba ublay ong ikikun Israel ladamen let banyo ya kari kanan memdai ban pensa iwero inong kanan rek ai kabalong ya ki kunisel ki pensa laramen pensa kan salong kum usya yame kan salong kum sangkawya kan salong kum kejiriam yame tadi nak kata ngar ai kejing kulai kerpang ka dorbar snong pulen barak koi kabala shimi kani karai bat kani kalong ka kubur jonga nak benta jonga bat nang benta ki kun kasi kabri un new trap lara Pikwa ban imsuk imsan Pidi ban syong betang para kasih Kawai kawa banong kalong ba Kasyong ka Ublay penwai ka pertai ka por jong noa Kadai kadaw Kajing syong ka jong ki kun jong ublay Yaki uway pat kinong manay blay tau Ublay umsungot tanat Temangi kum ki kun Habangi tiba kari kari kasih Kari kari Kristan Kajing syong ka klepat Kabala isyar kay ngadam kajing sungok kay ay ikikun samla kentay ikikun samla syendrang tinggal kerpat ikikun samla kentay jong kari kasih hibar koy bal kajing songka kan long bait dang para kasih kumay syron ngi pro koy kum kajing ay man sim yiki nginjang hang ne ban ngidon hagane ka benta ka bakhrawe na ka benta kalawai jong ka jat benreu ki khun ki jongpi ki jonga ki persa ki para jengi iwai pi iwai klam danyo siliang yeno ngan ong ipitang ka wai ba usop ut unam kelab ha dalele ruem wai haba ngi nakaliang jo kasnong midan tang ka wai kasur ngimdan kono ka jing ngim penram yeno henrai ya ka ai ka baka dorbas nong kale nak benta ka jingbha jongpi bat jonga kum ki khon khasi khara kum ki nong song snong ki ban im hangne ki ban bela hangne bat ki ban yap ru hangne ki nong wei nong ar ki bosuan hangne tang ban bela bat ka jingyo nong ba ka jingdu nong kira sila ka jong kari ka bangi ban wat ngi siam sitom na kata kadaw kabuit kabor ngin IAP kum ka darbar snong ngin long ka ketiga diang jongpi ba haba ka dorbar sinong ka klan to tip bakari ba gajat benriu hibro kawai ka klan tangkine ki kenten wei na kiru rongba bade unong snong jong kane ka snong erpakon na panpau ya ka ka ba ngasngau hapleng jong phi kum kita ki ba plaj ya ki information sha ki paramarjan sha ki bor jong ka ain baro na kersan ya ka ba karai jong ka dorbar snong hi ka kaladap ban rai nadu baslang bajia kaneka jingjia basusi haneka snong bat hadu kaneka klimat ba menta kai ga banga kwa ban penpau pleng jongpi galong ka basusi
ya ka wei ka jingkhot na ka te ka additional deputy commissioner Ribhoi district ya ka meeting ya ka bala dep ban khot yang ikum kinong sumstong bar rang ba snong bar kisunjuk jong ka rang ba snong nda habang ilet hangtai ban aten ya kata meeting larung hapo ka conference halls kira sim statement ya ki rang ba snong bat ka sunjuk ki rang ba snong haba ki rang ba snong ki answer kim respond ya ka ka ba ki rang ba snong bat ka sunjuk jong ki rang ba snong ki ai ki ya paseo penban paramaki bat kim sem la pediang ya ka ba ka rai jong ka dor bar snong pulun kala da ban submit seki kane kalong ka ba sungsi habe de bat ki bor district pa kim sim kya ya ka ba ka dor bar snong hi ka yu i khamha ya ka jinglong jingman hasnong thao ka bha ka met ka song suk song singai dei halor kane ka nongrim ka jing kan ta jong ki bor district ya ka rai jong ka dor bar snong pulun ha kane ka singi da ka we ka sur da ka we ka jingbut jing berkat ka sim ya ka rai bakan nom lek ban aten su saka peace meeting ha ba ki bor district ki khot ya ka dor bar snong menta ka singi ngamdon sibun tangkini kinten ke bangko ban penpau ka ne ka singi lamba jumpi khuble sibun Itu hak ban kong ngi pen pau ke jing sngok ba kraw nang ba jong ka ke sngi wat la ka ke sngi ke ba hap slap nrei milion pendap ke ke meeting pai ba jong ke snong pakon halor ke jing khat jong ke district administration ban one ishimenta biang ha ka peace rally ka peace meeting ke ban long ha ka ke por ha ka ke sngi ha ka khat arbji tina ka liang jong ka executive committee ngimnut chu ban lek da ka jong ka bor dengi khat yo pai ba jong ka snong hi baro nadu ki khun samla ki long kmi ki long pa ki teman ki san ro kumju badak we ka sur ba ka ka rai ka bangin lek banyakran bat ka rai ka bangin penso ha ka bor jong ka district tidak da ka jengi simkhya jong ki pai ba nong song snong baro ki belawan ha ka step kila ai yangi ke executive committee bangin nam lek chu bani simantang dai nomor bangila lek sisian ha ka arpulai trek ki klem ai kono kono ka rai bat ka jing pensisya ha ka halor jong ki jing dawa jong ikum ka snang ti nomor kata kai ka ba penlong ya ka dorbar snang ba kamsha ban lek ha ka ne ka sngi ru kolong ba ha kila khat hang ni ban kong ne ka sunjuk ki rang ba snang ka ba ar ki headman secretary jong bat ke executive committee jong ka snang pakon ka balai ki khat ru RN Sharma hotel bat ke basau ye i Srimati night service thangi wedi shop owner land owner tina kaliang jong ngi kum ka snang bat ka rai jong pa ba nong song snang hi wang ba habodon ute RN Sharma bude wei naki nong wanilam nong bela pathar po snang bakan thup ru wat yu raju nong peniak beri tibat ru kum ju bau pli dukan be an bau song dukan be an hapo jong ke snang mentana du ar huai udan ar khat nriu udan ke NC nadu kitu beladap tetet pada umdan su ukram sim ke NC ke babiang ru nakaliang jong snang tin mar kata ngi nakaliang jong ke dorbar snang nadu ar huai trik manai besan ar pusa ngi la ong yu ba sngo bha bugun lech sup na sila ke jong ke snang ani hak no jaka ke bawan ba unam pen jinjar su ke snang ke tha nomor bala dan mu hang ni do upli dukan biang mu hang ni kin semi sibun ki jing klumar ngin nam dan su ke song suk song sanya po jong ke snang kham tam ki khun samla ki khna ru kum ju ki dan ke jing tieng jing sir habu wan ra kum kini kinong trai ki penyak berir bat kum ta ter ter tin kaliang jong ke mande jong ke dorbar snang hi barokoi ke dorbar pelun ke barlong ani ke singi da ka buram ngi pha ya ke jing tha ke jing pentip sei additional district commissioner ba in sim ya ke ni ke jing pentip jengi jong ke dorbar snang pakon da ka buram bangin nam la ban ni simenta ha ka jing khat ya kran peace meeting ke jong phi ha ke ni ke sina kini kidau ki bangila ka do harum tingi dan ro ke jing kerpat ya ke ki bor bade pek jong ke district hi ru ba kin sobha ban simkhya nam ta kani ke ying ke sem ke bamat ye ke jing sha panyap am ban simkhya ye ke jing ye ki an jong ke snong ke thau ke bangi penjeri ha ke beidei buguni nong panyap beri tin mar kata ni kermen ba nakaliang jong ke bor district bakin sobha ban yarap lam ya ke long kemi ki khun jong ulet kermen lang do ubala sha panyap
dusman hauni u barjela u thang snam bade u nong tre jong kar en Sharma hotel. Titang kini kintin ngej skamba